की खूब और कब्बाते से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Lalap bakanong Russia, ringkat bat arngut ki khon kanthai jongka, kila shong lasa haka wei ka krem, kabadan haulum Rama Tirtha haka sorgo karna jongka jalla Karnataka. Kani kanong Russia ka pasau phos nam karta, kadai ka bala tep kerteng kum ka Nina Kutina, ya ka bala jukhot sin kum ka mohi. Kala shong lasa haka ni ka krem, la kumba arta yo ee, ki pulet kilai thu ba ka visa jongka kalakut, nadu usnam arajar khanyo. Kini kishikimi shikun ki wan na goa. Kani ka briu kala pelong ya kani ka krem. Kum ka krem mani blay. Bat kala rai ha ka jing em jongka. Bakan shule puja pukan benno. Lalap ya kani ka briu. Bat ki khon jongka. Ha ka por ba ki bor badai pej. Ki lej baniay pahara. Bat ban pej baniay yaw tay ulum. Namar ba ka don ka jing tua khando. Ki pulet kila yoi. Ba ki don ki jan ki bathat shabar jongka krem. Kumta kila rung syapo ban pej, bat kila lapan ban, ba kadon kebrio, bat arngut ki khonred. Ka Nina kala batai haki pulet, ba kaleniam hapo kata ka krem, hanrai kila i phalabha, ba kumnu ki arngut ki khon jongkaru, ki klem i khuslai, bat dae ki bam. Haba kili bnia kila itu, ba ka siang thia da ka plastik, bat ka bam da ki noodles. Kala itu haki pulet, ba ka visa bat ka passport jongka, kila ja haklau, Henry kipulet kila lap najan jongka krem bakasa. Kila let yalam no yaka, sya kawai ka ashram, bat hadin kata, kin yalam sya Bengaluru, bat kin pendap ya ki jingdon kam baro, ban pano yaka sya Russia.